Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 10 haduh ba 20. Khadduh ïa wai ko para, to nang khlaiñ ha U Trai bad ha ka jingkhlaiñ bok, khlaiñ ka bor jong u. To kieng ïa ki tiar ïapom ba pura jong U Blei khnang ba phin dup lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit sianti jong u ksuid. Namar ngim ïaleh thma pyrshah ïa ka doh bad ka snam, hynrei pyrshah ïa ki hima, pyrshah ïa ki bor synshar, pyrshah ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum ba mynta, pyrshah ïa ki pyrton mynsiem jong ka jingbymman ha ki jaka bneng. Namar kata, to shim ïa ka tiar ïapom ba pura jong U Blei khnang ba phin dup lah ban ïaleh pyrshah ha ka sngi ba sniew. Bad ynda phi la dep leh ïa kata baroh, phi lah ban ïeng skhem. To ïeng skhem namar kata, ba phi la teh da u panpoh ka jingshisha sawdong ka syngkai jong phi, bad ba phi la phong da ki jynda shadem ka hok, bad phi la sop ïa la ki kjat da ki juti jong ka gospel ka jingsuk, bad khamtam eh da kaba shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki nampliang ding jong u bymman. To shim ïa ka tupia nar jong ka jingpynim, bad wat ïa ka waitlam jong u Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. To duwai man ka por ha u Mynsiem da ka jingduwai baroh bad ka jingkyrpad. Na ka bynta kata, to im jingmut da ka jingïaineh baroh, da kaba pynlong ka jingkyrpad na ka bynta baroh ki riewkhuid, bad na ka bynta jong nga ruh, ba yn dup ai ha nga ïa ka jingpynah ktien, ba ngan shlur ban ang la ka shyntur ban ïalap ïa ka jingmaïa jong ka gospel, ïa kaba nga long u nonglam khubor ba shah khum ha ki kynjri, ba ngan pynbna ïa ka da kaba shlur kumba nga dei ban kren. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 144. Yn ïaroh ïa U Trai u mawsiang jong nga. Ïaroh ïa U Trai u mawsiang jong nga, ba pyntbit ïa ki kti jong nga na ka bynta ka thma, uba pynkhreh ïa ki shynriah kti jong nga na ka bynta ka jingïaleh. Yn ïaroh ïa U Trai u mawsiang jong nga. U long ka jingïeit ba isynei jong nga, ka kut jong nga. U long ka kut ba skhem jong nga, u nongpynim jong nga, ka stieh jong nga ha uba nga phet rieh. U pyndem ïa ki paidbynriew hapoh ka bor jong nga. Yn ïaroh ïa U Trai u mawsiang jong nga. Ha me ko Blei ngan rwai ka jingrwai bathymmai, ngan tem ha ka duitara 10 ksai. Ha me uba ai ïa ki syiem ïa ka jingjop jong ki, ba pyllait ïa u Dabid u shakri jong me na ka waitlam bymman. Yn ïaroh ïa U Trai u mawsiang jong nga. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 13, ka dkhot 31 haduh ba 35. Ha kata ka sngi katto katne ngut ki Pharisi ki la wan bad ki la ong ha u Jisu, khie phet noh nangne, namar u Herod u thap ban pynïap ïa me. Te u la ong ha ki, khie leit ïathuh ha uta u myrsiang, ha khmih nga beh ïa ki ksuid bad nga pynkoit na ki jingpang mynta ka sngi bad lashai, bad ha ka sngi ba lai nga pyndep ïa ki kam jong nga. Najar kata nga dei ban ïaid la ka lynti mynta ka sngi, lashai bad ha ka sngi ba bud, namar kam lah ban long ba u nongïathuhlypa un ïap shabar ka Jerusalem. Ko Jerusalem, Jerusalem, pha kaba pynïap ïa ki nongïathuhlypa bad kaba lynthem maw ïa kito kiba la phah sha pha. Katno sien nga la kwah ban kdup ïa ki khun jong pha baroh kumba ka syiar ka kdup ïa la ki khun hapoh ka thapniang jong ka. Hynrei pham treh, ha khmih, ïa ka ïing jong pha la ïehnoh ïing ja. Bad nga ong ha pha, phan ym ïohi shuh ïa nga tad haduh ba phan da ong, long ba la kyrkhu uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. Ka Gospel jong U Trai.